Priang sanggup bahaya pi boro syakanika channel kejongi ban syaban sedang ke video ngas kuat ban pentep ba ya gitu ki ba prepare lani ki ba pynmih ya ki exam kam kum ki exam jong ki bank lani ki kam jong ki UPSC lani ki exam jong ki nu ki government jobs lani ki kam government phila ban pe ya ki kot ki bangla ai po description jong ni ke video kidi ki kot ki babha bat ki badan ya ki general knowledge ki current affairs bat kiwi de phila ban the ya ki kot tagaba visit ya ki niki links ki bangla ai po description phila ban order ya ki niki links ki bangla ai po description bat phila ban pynmih lani prepare ya ki exam kam niki kot but hakanika video ko bam tasngi ngan batai spang kanika post ka balai thymmai hapo Meghalaya Shillong ti ki educational qualifications but kumno ban apply kanika post ngala batai hapo ka video tis ngubha pe haban dakut ti kanika Meghalaya Society for Social Audit and Transparency lanika MSSAT kebadan Shillong kapalai ikan ya kanika post batmai mentau benai Jun araja rapoi kakerteng juga nika post kadai junior consultant but ka last date lanika tarik ke bakado bapila ban apply ya kanika post kadai hau arpoi tarik benai Julai araja arpoi ki details jong kanika post kilong komne ya kanika kam junior consultant kalat santli ki post but ke age limit lanika kerta kebadan kam kadai hapo arpo pras nam hado laipusau nam kandan ka relaxation hado sansnam yaki schedule caste laneki schedule tribes ti ka salary pat laneka tulop jongani ka kam kadai laipusan hajar hakashi benai but penyo ru yaka travel allowances katkum ka an jongka SAU syabangin pe yaka educational qualifications ngin pe sya kumno ban apply yaka ni ka post ti gitu ki baladan yaka educational qualification katkum bapan kani ka post but lada pihak ban apply na kanika link lani pihak ban apply online link ba kanika link bal ai hang ni ka https://view/mssat recruitment ya kanika link ala ai po description jong kanika video tes ngubha da pihak ban apply you visit be ya ka link ka bal ai po description ti ka last date kan mau ya ka submission jong ka application kadai hau arpoi tarik banai Julai arjar arpoi minta pat ninya pe no saya ka educational qualifications laniki jingdon kam syaba pin apply ya kan post pihak ban pendap ya ka post graduation ka jongpi haka statistics lani demographics lani public policy lani development studies lani social science lani engineering lani kwi pat ki discipline ki baya hap ya kan post tika language requirements kadai ba pihak ban nang bhaban keren haka ketin khasi lani ketin jantia lani garo batka english lani ka ketin pharing ru kadon kam ti ladap hitip sa yaki we pat ki ketin lokal kan bha ya ip kini pat menta kilong ki badan kam lani ki ki bah pihak include hapo ka cv ka jongpi kaban kong ka full name lani ka kerteng jongpi ka kerta batka dur ka jongpi ka jakasa lanika address bat ka contact details kum ka email lanika phone number jongpi pihak ban tho yaki educational qualifications ki jongpi kum ki diploma degree lani na ka institution ka ba pass ki language skills ki jongpi ki ba phila ban kran lani ki ba phila ban tho lada phidan ki software skills ru pihak ban ai lang yaki niru te ya ka work experience ki jong phiru kum ka kam ka ba pitrai ka ba menshwa lani hangno ba pitrai menshwa na do ka no por lada phimdan ka work experience pat pihak ban tho nil pihak ban include lang ya ka research experience lada phidan kano ka research experience ki publications ru lada phidan ka ba khandai ka dai referees lani dadan mono naka office ka jong pi ka ba menshwa lani ki institution lani ki agency ki ba pitrai menshwa ki bala ban refer pi syakanika post ka ba thymmai bat ka ba khadu do kadai lada pidan sadik wi de ki information ki ba ya hap bat kanika post pila ban tho lang kitaru
te lada phiko aban tip shushu shpang ki information lani ki details shpang kani ka post balai na kani ka MSS80 phila aban download ya ka official notification ka bangala ay po description jong ni ka video lani phila aban labru na ka comment section.